i na ka liang ka seng da ki sngewkhia ha u ïoh u ïoh. Wa na ki sngi sha ki sngi, na ki por sha ki por, ka jingwan ïong ki bru na bar ïong ka jylla ïong i kam wa ym kut de. Kam wa da ïoh i kam wa ka sorkar Assam da leh ka beh ki bru na bar ïong ka jylla ïong ka. Te te daw ine ha ini ha Jowai da ki sngewkhia ha u ïoh u ïoh. Te te daw ine ha ini ha ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka licensing officer da wan buh da ka memorandum halor ar tylli ki mat. Te toh ka mat ka wa nyngkong ka wa u kyntu i ïa ki buh dukan hardware, khamtam ki bar jylla, ka wa da ïoh i ki, ka jingbuh ïong ki mut da man shu palat ïa ki nongkreh ïong ki. Kata toh ka wym em kyndon de, ka wym tip de ka mon ki bru ki wa hei tu kreh ka biang kot biang sla ne mo, ki wym em ne mo. Plus ka wi le ka wa sngewsih i u ïoh wa toh wa i rukom wan ki bru sha ini da ïoh ki leh la ka da ngai, lada peit i ha, lada ha ka lad ïoh ka ïoh jam, ki khynroo khynloo jong i ki biang pule puthi, ym em de kam kata ka lad ïa ki. Ine ka seng ne ka Pnar Student Movement, PSM, ne ki daw da wan psiah ïa ka licensing officer wa pynsngew ïa te. Te ka mat ka wa ar, ka wa kyrpad ïa ka licensing officer wa kyntu ïa ki rangbah chnong, ne bha tip che wa ki rangbah chnong ki em ki ka bynta ka wa heh doh, ka bor ka heh doh, ka wa peit ïa miet ïa bha haba ki nang sahlang. Te te daw i kyntu ïa ka office ïong ka JHADC, wa kyrpad wa ïakhreh lang chirup wa ki dorbar chnong, ne bha i em ki ka bynta, ne bha i leh ïoh i lada u bar jylla hi ïoh ïa ka NOC, tip che i wa ka JHADC ka ym ye de ka pyndoh ïa ka trading license ïong o. Shisien i ïoh ïa ka NOC. Te te daw buh i ka chibynta ka kyntu ïa ka dorbar chnong le, i le em i ki kata ka bynta. Ko ym toh u e NOC kulmar. Khlem da rai da ka dorbar hi waroh kawi, kata toh ka jingkyrpad ne ka liang ka seng ïong i. Ym em u ong i wom che ha ki kam dong, ha ki kam chnong kam thaw i wan i wan, hynrei ka jingkyntu dei mynsiem wa sngewkhia, wa da ïoh i jingwan ïong ki bar jylla ki wa cherkai haduh katta katta. Te te daw i na ka seng daw peit i ne ni chakhmat. Ïoh i wa toh wa lada peit i u dkhar hi u nabar u ho wan u peit u ïa ka thaw ko man kata ko ong ki ka commercial area. Ka ïaw ïa ka hi. O kata toh ka target jong o. Bun sien ha Jowai hi wa kalam u peit ma u ong i na ka seng kata toh ka thong ka ma tip i phi ka Pnar Student Movement u kreh ka ne bynta i miet i bha hapoh ka imlang sahlang khamtam hapoh ka chnong ka thaw. U peit bniah ïa u im ki khynroo ki khyllood khamtam ki ha ki sngi ki daw wan na ka liang jong i, kata toh ka man ka kam.